Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ha ka step pernga jonggas ni thodien ka Israel kala hiertma ya ke Iran da ka bapendon kam kumba arspa Tylli kijat katkum ka jingkhen ba kisipai Israel kila pente padba kila itu ba laispa laiphosien ha kisispa Tylli kijaka ha kijakari kisipai rangba jongga Iran bat hakani ka jinghiertma kala kam bagidon laingot ki he sipai ki balakalon yap kata u Chief of Staff jongka Armed Forces u Muhammad Bagheri u Chief Commander jongka Islamic Revolution Guards Corps u Hussein Salami bat u Commander jongka Khatam Al-Anbiya Central u Ghulam Ali Rashid u nong aiktien jongka Israel Defense Forces u Efi Defrin ha ka jingkran Shakilat Pathai Kubor u laitu bahadin kani ka Iran kala Pynphai kala ya ka Israel bat kala Siat kumba shispa Tylli gidron henrei kidai gidron ki bakham tolot bat kisimpor da kikenta ban poi sya Israel ka jingpen ibor hapdeng ka Iran bat ka Israel menta kala sedang ka Israel ka keno badai ka Iran ka babaiting ka ya kileno kum ya ki Hamas ban hiertma ya ka Israel bat kala keno ru baka Iran kala penkhre da ki nuclear ban hiertma ya ka Israel hanrei shwa ban le kumta ka Israel kala ong ba bha bakan khanglat da ka ba hiertma ha ki jakashna nuclear bomb jongga Iran ka Iran pat ka keno ba ka jingno jongga Israel ban le kumni ka dei namar ba ka yo jingkarshan na ka Amerika bat keno ru badai ka Amerika ka ba kanshot ya ka Israel. From the hills of the east, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.